Kohemen koperabayid hautrai Jesu Christ hake jimpule mindakas ngingi donar tiligi jingjia kaba snothanat kaba kharau hake jimpule naka kitab Genesis ngiyosno u Jacob uleyomad kam kerpang ya ublay haka jingim jongo but kumjuru ngiyosno arngut ki bruyu haka gospel kiamat ya Jesu kam kerpang haka jingim jangi ublay uwan kta yangi ublay uwan yakendu yangi man kapor kamda me hakapor ngis ngau kurlad hakapor bangis ngau jinjar hakapor ngi perkat ngila jan kalon ngimdon mano banyara kade hakatakapor u Jesu uwan shaka jingim jangi u Jacob udon marway usnosi usno kenja haka jing sosi jongu haka jing tai jongu haka jing jaram jongu ulayotia bad ublay ulawan shawu ban pendengen iau kadba ulayo I yaka jing king kabakata yaka parte bad kabakenjo yaka beneng ka jingya kendu ya ublay yaki bruyu haka parte ublay wan ban yakendu yangi kibryo ban pendengan yangi shisin bang yomad yau Jesu shisin bang yakendu yau Jesu shisin ban yomad yaga borjangu ngin kalalong kikun kibashong ublay hapo jangi ngin kalalong kaying jong ublay kumba u Jacob ula ong hangne hakene ka jaka ngala yakendu ya ublay bad kane kalonga Bethel. Hakakitin Hebrew Bet ne Beit kabamut kaying. Nagataka daw don bungi jaka bastang dakakitin Bet ne Beit. Ngidon Bethlehem, ngidon Bethsaida. Ngidon bungi kindin Bet. Kumbang yusno hangne haka jimpule naka kitab Genesis Bethel Beit Yel kabamut ublay Beit kabamut kaying jong ublay but ni puleru u Jesu ulalay siya kapung Bethsaida hakabatia uway ubriyu Bethsaida kabamut chesda kabamut kajingisne kaying jong kajingisne nangda ngi tip kajaka ka jongo Jesu Bethlehem lehem kabamut upu kaying jong upu u Jesu ula wan hakiyeng jongi u Jesu uwan haka jingem jongi lada u Jesu wan haka jingem jongi ngin karlalong kayeng jongo balay ngin karlalong kayeng jong kajingisene ngin karlalong kaying jong upo ngi karlalong kaying jong ujisu but news ngo haka gospel khab kadba ujisu da ngiya lendi kawe kakande kabapang jur kadar snem kalawan ban kata ya ujisu kalayo pidiang ya kabor na ujisu bad ujisu ula isne yaka kabor jong ujisu kala hiar shaka haba kala kata ya Jesu bad haba kala kata ya Jesu kakalala Bethel namar ublay ula shong haka haba ublay ula shong haka ka jimpang kala ting ya ublay halada ublay u shong haka jingem jongi ki jingjenjar ki jingshitam ki jimpang ki jingtalot ka ting ya ublay but kan pet Shisundon naka med jongi naki inga sem jongi haba u Jesu ulalay shaying jongu Jairus hangda kalatia ka kunrui jongu kabaka darsnen haba u Jesu larung hakata kiying kalakalalong Bethel kaying jongu balay shua ka jingwan jongu Jesu kalong kaying suda Henry nadu ka poru Jesu larung hagata kiying
kata ki ying ka kalalong Bethel ka ying shong jongo ble habau Jesu larung hakata ki ying jongo Jairus ka jingim kalawan biang syaka kun ruit jongo Jairus habau Jesu wan haga jingim jongi ka jingiap ka ai jaka ia ka jingiap kan pet ka bor janga jingiap kan pet na padang jongi ka bor janga jingchot kan pet na padang jongi ka bor janga jimpang kan pet na padang jongi ka bor janga jingsausi kan pet na padang jongi ka bor janga jingsno kenja ka pet na padang jongi ba ngin kalalong Bethel haga jingim jongi ngin kalalong Bet Shada haga jingim Chesta haga jingim jongi nengi kalalong Bet Sada haga jingim jongi ngin kalalong Bethlehem haga jingim jongi habau Jesu la leisha ka ying jong kataka kun roit jongu Jairus shaka sinda jongka u Jesu la pabe ya baru ki bri bayam hangto habau Jesu wan haga jingim jongi omdon jaka shuban yang omdon jaka shuban riki bain yabu namar u Jesu ulam Bethlehem u Jesu ulam kaying jong upu Chisin u Jesu upu wan haga jingim jongi ka jingiap kan pet jingai nangi ka bor janga jingiap kan pet jingai nangi bor janga jingting kan pet jingai nangi bad ngin kalalang ki kun ki ba im rengkat bad Jesu kane kalang ka bor janga yukirish ba koid man ka par ka Bethlehem ka wan shangi ka jingwan jong Jesu kalong ka jingwan ban pelong yangi Bethlehem ka ying jong upu ka ying jong Jesu ka ying jong upu ba wan hia na baneng na kata ka daw ko himmen ko para ngidon kampan shania telan ya Jesu da ka jinge ngila bandon bun gi jinge ha kama jongi ngila bandon bun gi jingjen jar ha ka jingem jongi ngila bandon bun ja gi jing dalon ha ka jingem jongi lese pi gi bas ngap yang apis no jinjar ha ka jingem jombi lese pis no kodlad ha ka jingem jombi lese pis no ting ha ka jingem jombi lese pis no pang ha ka jingem jombi lese pis no marwe ha ka jingem jombi pide ben persang ya Jesu da ka jinge kum kane ka kende ka khloi ben par ha ka kende hadu ben da pois ka jain kup jong Jesu pat haba kala ka ka jain kup jong Jesu ka bor kala mina bu ka jingis ne jong Jesu kala sai ku dia ka pat kala yo jingim dia kala yo jingkuit dia kala yo jingkhoi jingkhia biang ha ka jingim jong ha ka ju ka dor you don't come and ward ya ka Bethel you don't come and ward ya uble you don't come and ward ya Jesu upu ba im jongi kanamba baro ka jingchot kan pet jingai nangi baro ka bor jonga jingdum kan pet jingai nangi tongi naiti yalade how Jesu ha kanegi yukrish ba koi ba unang karku kardo ba dunang kendi burom yangi Jesu be id pen slay yangi pen dimai yangi ngilong ki batalat bor ngidon hun ki daw jang jing sausi wan shaki jing sausi jongi wan shaki jing snow marwe jongi wan shaki jing jin jab jongi namar melong Bethel melong Bethlehem melong Bethshada banai jingisne banai upu baim banai jingim baim jingim haga jingim jongi enya ro ya utrai Jesus Christ